Ka Sngi Balang ka taïew kaba 13 ha ka por lait ïa. Ka jingpule na kitab Genesis ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 5, 8 haduh 20. U Abraham u la dap 100 snem ka rta haba la kha ïa u Isak u khun jong u. Uta u khun u la nang san bad u la nang pynïehnoh buiñ ïa u. U Abraham u la pynlong ka jingkhawai kaba khraw ha ka sngi kaba pynïehnoh buiñ ïa u Isak. La jia ba ka Sara ka la ïohi ba u khun Hagar ka nong Ijipt, ïa uba la kha ha u Abraham, u ïalehkai bad u khun jong ka u Isak. Kumta ka la ong ha u Abraham, beh noh ïa kane ka mraw bad ïa u khun jong ka, naba u khun jong kane ka mraw um dei ban ïoh pateng bad u khun jong nga u Isak. Kata kaei kaei kaba la pyndiaw shibun ïa u Abraham na ka bynta u khun jong u. Hynrei U Blei u la ong ha u Abraham, wat sngewdiaw na ka bynta uta u khynnah bad na ka bynta ka mraw. Kat kaba ka Sara ka ong ha phi, to leh kumba ka ong ïa phi, namar dei da u Isak ba un sa ai kyrteng ïa ki khun ki ksiew jong phi. Ngan pynmih ka jaitbynriew na u khun ka mraw ruh, namar u ruh u dei u symbai jong phi. Kumta u Abraham u la khie dang step pyrngap bad u la shim u kpu bad shi pla snieh ka um. U la ai ïa ki ha ka Hagar bad u la pynbah ïa ki bad ïa ka khyllung ha ka tyrpeng. Nangta u la phah noh ïa ka. Ka la mih bad ka la ïai wir ha ri kynjah Beersheba. Ynda ka um ha ka pla snieh ka la lut, ka la ïehnoh ïa uta u khyllung hapoh kawei ka saiñum. Nangta ka la leit bad ka la shong ha marsyndah marpyrshah jong u kham pajih. Nangta kumba shi pda khnam ka jingjngai, namar ka la ong, ngam lah shah ban ïohi ba u khyllung u la ïap. Te katba ka dang shong ha marpyrshah jong u, u khyllung u la lynñiar bad u la ïam. U Blei u la ïohsngew ïa ka sur uta u khynnah, bad u angel U Blei u la khot ïa ka Hagar na bneng. U la ong ïa ka, phi khuslai aïu, ko Hagar? Wat sheptieng, naba U Blei u la ïohsngew ïa ka sur u khynnah na ka jaka kaba u thiah. To ïeng, to rah ïa u khynnah, naba ngan sa pynlong ïa u ka jaitbynriew kaba khraw. Te U Blei u la plie ïa ki khmat jong ka, bad ka la ïohi kawei ka pung um kaba la leit bad ka la pyndap ïa ka pla snieh da ka um, bad ka la ai ïa u khynnah ban dih. Te U Blei u la don ryngkat bad uta u khynnah, bad u la nang san. U la shong la sah ha ri kynjah, bad u la long uba tbit bha ha ka ryntih. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm kaba 34, ka dkhot kaba 6, 7 ter ter haduh ba 12. Ka jubab ka long, une uba rangli u la khot bad U Trai u la ïohsngew ïa u. Kiba duh jingkyrmen ki la kang bad U Trai u la sngap ïa ki, u la pynlait ïa ki na ka jingjynjar jong ki baroh. U angel U Trai u da sawdong ïa ki kiba tieng burom ïa u bad la pynlait im ïa ki. A to tieng burom ïa U Trai, phi ki riewkhuid jong u. Tang kiba tieng burom ïa u kim ju kyrduh. Wat kiba riewspah ki duk bad ki thngan, hynrei kiba kohnguh ïa U Trai kim kyrduh ei ei kaba bha. Ko khun, ale seh to shah shkor ïa nga, ngan hikai ïa phi ïa ka jingtieng burom ïa U Trai. Phi kwah ïa ka jingim kaba jlan, phi angnud ban im slem bad ban mad ïa kiei kiei kiba bha. Alleluia, alleluia. U Blei da la ka mon u la pynkha ïa ngi da ka ktien ka jingshisha khnang ba ngin dup long ki soh nyngkong na ka jingthaw jong u. Alleluia, alleluia. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 28 haduh 34. U Jisu u la wan poi sha ki thaiñ Gadara, sha shiliang ka duriaw, ban ïakynduh ïa u da arngut ki briew kiba mih na ki krem lum jingtep. Kine ki briew kiba shong ksuid ki long kiba dom sawriang bad kiba ma, haduh ba bym don shuh ban nud ban ïaid lynti nangta. Mar kumta ki la kharkait, "Balei me wan pyndik ïa ngi, ko Khun U Blei? Me la wan ban pynsaja haba ym pat dei por." Ym da jngai eh nangta u la don shi kynhun bah ki sniang kiba ïa bam. Ki ksuid ki la khroh ïa u Jisu, "Lada me mut ban pynmih noh ïa ngi, phah ngin rung ha katai ka kynhun ki sniang." Khie u Jisu u la ong ha ki. Kumta ki la leit bad ki la rung ha ki sniang. Baroh shi kynhun ki la noh khympong na ka riat sha ka duriaw bad ki la ïap jyllop. Ki nongap sniang ki la phet ïap bad ki la leit sha ka shnong ban ïathuh ïa kata kaba la jia baroh bad shaphang kiba la ïashong ksuid. Kumta shi shnong ki la leit ban ïakynduh ïa u Jisu. Haba ki la ïohi ïa u, ki la kyrpad bad u la mih noh na ka thaiñ jong ki. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist.